Ka Iran kan ot noh ïa ki kjat jong uno uno u nongleh kam sniew uba wan ban hiar thma ïa ka ri. U nongai ktien jong ka Khatam Al-Anbiya Headquarter jong ka kynhun shipai Islamic Revolutionary Guards Corps u la ong ba ki shipai jong ka ri kin jubab da kaba tyngeh, da kaba pyndonkam da ka kyntien ban ot noh ïa ki kjat jong uno uno u nongleh beit jot uba pyrshang ban wan ban hiar thma ïa ka ri Iran, ong ka khubor jong ka Iran. U nongai ktien jong ka Khatam Al-Anbiya Headquarter, u Ibrahim Zolfaghari, u la kdew ha ka Press TV ba u ong ki shipai jong ka Iran kin ot ïa ki kjat jong kino kino ki nongleh kam sniew kiba wan ban hiar thma ïa ka ri Iran. Ka Press TV ka pynshong nongrim ba ki kynhun shipai Chechen jong ka Russia ki long kiba la khreh ban phah sha Iran lada jia ba ka US ka wan ban hiar thma ha madan. Kham mynshuwa, kumba la mih ka khubor ha ka Wall Street Journal, u President jong ka America u Donald Trump u dang pyrkhat ban pynkut noh ïa ka jingpynhiar shipai ha Iran, wat la da ka Strait of Hormuz ka dang khang khyrdep. U la pyni sha ki nongïarap ba u la pynkhreh ban pynkut noh ïa ki kam shipai pyrshah ïa ka Iran hapoh 4 lane haduh 6 taïew, wat la da ka duriaw Hormuz ka dang sahkut ha ka rukom treikam. Kane ka rai ka lah ban pynjlan ïa ka jingsynshar jong ka Tehran halor ka lynti um kaba kongsan, da kaba pynkylla ïa ka jingpyrkhat sha ka jingpyrshang jong ki nongmihkhmat ban plie biang ïa ka. U Trump u la pynpaw ïa ka jingkwah ban pynjem ïa ka jingleh pyrshah hadien ba u la lah ban pynurlong ïa ka jingthmu ba kongsan kum ka jingpyntlot ïa ki bor shipai duriaw bad ki missile jong ka Iran. Katkum ka jingong jong ki heh sorkar, u President u ngeit ba ka US ka lah ban pynbna ïa ka jingjop da kaba pynurlong ïa ki thong bad ki jingthmu jong ka khlem da shah pynthut ha ka kam duriaw Hormuz kaba la slem bha, ong ka khubor The Wall Street Journal. Ha kajuh ka por, ka Parliament Security Committee jong ka Iran hynnin ka sngi nyngkong ka la mynjur ïa ka Strait of Hormuz Management Plan, kaba kynthup ïa ki lad ki lynti ban buh khajna ïa ki jahaj kiba ïaid lyngba katei ka lynti um ba kongsan. Kumba la ïathuh da ki lad pathai khubor jong ka sorkar Iran, Islamic Republic of Iran Broadcasting. Katkum ka jingong jong ka IRIB, uwei u dkhot jong ka National Security Commission u la pynbna ba ïa kane ka plan la mynjur pura, da kaba batai bniah ïa ki bynta ba kongsan ban pynleit jingmut, kynthup ïa ka jingpynbeit ïa ka jingïada na ka bynta ka Strait of Hormuz, ka jingshngaiñ jong ki lieng, ka jingïada ïa ka mariang, ka jingpynbeit ha ka liang ka pisa tyngka, bad ka jingpyntreikam ïa ka rukom siew bai lutksan katkum ka rukom treikam. Ka plan ka khang ruh ïa ka jingïaid lynti jong ki jahaj jong ka Amerika bad Israel, kaba pynskhem ïa ka bynta jong ka jingsynshar ka Iran bad ki shipai jong ka, kaba batai ka jingïatreilang bad ka Oman, ha kaba buh ïa ka aiñ na ka bynta ka Strait. Nalor kata, ka khang ban ïaid na ka bynta ki ri kiba ïashim bynta ha ka jingpynjari pyrshah ïa ka Iran, kumba la ïathuh da ka IRIB. Ki sienjam ba la mynjur ki wan hapdeng ka jingïakynad kaba dang ïaid shakhmat ha Asia Sepngi hapdeng ka Iran bad ka kynhun ïatreilang jong ka US Israel, ka pynpaw ïa ka jingpyrshang jong ka Tehran ban pynskhem ïa ki jaka khanglad duriaw kiba kongsan tam ha ka pyrthei lyngba ka jingshalan umphniang ha ka pyrthei. Kham mynshuwa, u lamphang ka Parliament jong ka Iran, u MB Ghalibaf, u la kynnoh ïa ka US ba ka thmu na barieh ban hiar thma na khyndew bad pynthikna ba ka Tehran ka long kaba la pynkhreh na ka bynta kane. U la maham ruh ïa ki ri Gulf kiba ailad ïa ka US ban hiar thma na khyndew jong ki bad ban pynshitom ïa ki paralok ha ka thaiñ. U nongshun u phah ïa ki khubor jong ka jingïadei paralok kaba paw katba u dang thmu rieh ban hiar thma ha madan. Ngi dang ap ïa ka jingwan jong ki, ngin thang ïa ki bad pynshitom ïa ki paralok jong ki ha ka thaiñ junom, la pynpaw shuh shuh u Ghalibaf.